Haga jingle kai Indian Super League haprenga Bengaluru Persia ke East Bengal. Haba pai shakrenga jingle kai ka Bengaluru kalala pelim ke East Bengal da ar lakwai. Bad ya gini ki ar gol jom ka Bengaluru layo bentep do Sunil Chetri lengba ka penalti bad Uhar Mendes. Bad kane ka jing job ka baningkong jong ka Bengaluru hagrenga samoi nagi lightly jingle kai ki jongka. Bad kade ka namrem ka baningkong na benta ka East Bengal benda ka samoi nagi lightly jingle kai ki jongka. Haga jingle kai Champion League ka bahab haga Group E haprenga Celtic Persia ika Lazio. Haba pai shakane ka jingle kai ka Lazio kalala bat pelim ya ka Celtic Shabar nalayeng ta ar lakawai. Bad ya ka gol penjob jong ka Lazio layo bentep haswa ban kot ka jingle kai kata haga minit ka bakhandai peu plus san lengbau Pedro. Haga jingle kai ka bahab haga Group G haprenga winner Persia ika Young Boys. Haga neng jingle kai baro artli ki kenhun kia khai da mar ar gol. Haga jingle kai ka bahab haga Group H haprenga Antwerp Persia ika Shakhtar. Haba pai shakane ka jingle kai ka Shakhtar kalamat ya ka nam job da Laila ar. Bad haga neng jingle kai argol layo bentep da player nagari Ukraine u Danilo Sikan. Haga jingle kai ka bahab haga Group F haprenga Dortmund Persia ika AC Milan. Haba pai shakre ka jingle kai baro artli ki kenhun ki klemla bat ban khi jar nadu basdang ka jingle kai hadu bukot ka jingle kai aga baro artli ki ne klem yo thep gol hadu bukot ka jingle kai. Haga jingle kai ka bahab haga Group E haprenga Atletico Madrid Persia ika Feyenoord. Haga ne ka jingle kai ka Atletico Madrid kala job da Laila ar halaying. Bad argol layo bentep do Morata haga ne ka jingle kai kata ha minute ka bakhat ar bat sau pnyo nak benta ka Atletico Madrid. Haga jingle kai ka bahab haga Group H haprenga Porto Persia ika Barcelona. Haga ne ka jingle kai ka Barcelona kala seimadan yo player badang khna ujongka ulamine Yamal. Ubadang don hagar ta ka bakhan riusnem bad uderu urang ile kai badang khna tam panyomi badan haga jingle kai Champion League. Haba pai shakre ka jingle kai ka Barcelona kala yo bentep ya ka gol ka baningkong jongka haga ne ka jingle kai haswa ban kod ka kela step kata ha ka minute ka basau peusan plus iway lengbau Ferran Torres. Badai le magane ka shigol ki rangele kai ka Porto ki klem la shu ban sikule yang hadu kod ka jingle kai. Bad haswa ban kod ka jingle kai u player jongka Barcelona u gawi ulio priang ya ka red card kata ha ka minute ka bakhandai peu plus line. Badai le magane ka shigol ka Barcelona kala la bat pelim ya ka Porto dai wailanot. Haga jingle kai ka bahab haga Group G hapreng ka RB Leipzig Persia eka ladu aka samoi baladep ka Manchester City. Haba pai shakne ka jingle kai ka Manchester City kala job suk Shabar nalaying haga ba kala la bat pelim ya ka RB Leipzig da lai lakawai. Bad ya gine gi lai gol jong ka Manchester City la yo bentep lengbau Foden haga minute ka ba ar peusan Alvarez haga minute ka ba pra peusau bad udoku haswa ban kut ka jingle kai kata haga minute ka ba khandai peu plus r. Bad ya ka shigol jong ka RB Leipzig la yo bentep lengbau openda haga minute ka ba sau peu pra. Haga jingle kai ka bahab haga Group F bad ka deru ka group ka ba kham e na baro ki group jong menta ka samoi hapdeng ka Newcastle United Persia eka PSG. Haba pai shakre ka jingle kai ka Newcastle kala yo bat khi jar nengkong tang haga minute ka ba khat nyau lengbau Almiron. Bad haga minute ka ba live kundai udan bond ula yo bentep ya ka gol ka ba ar naga benta ka Newcastle. Bad haga kelamit kata haga minute ka ba santheu ka Newcastle kala yo biang bentep ya ka gol ka ba lai lengbau Longstaff. Bad day haga minute ka ba san penreu ka PSG kala yo bentep ya ka gol ka ba nengkong ka jongka haga ne ka jingle kai lengbau Harmendes. Bad haswa ban kod ka jingle kai kata haga minute ka ba khandai peu plus iway ka Newcastle kala yo bentep ya ka gol ka ba sau lengbau Fabian. Bad day le magini ki sau gol ka Newcastle kala la ban lim kpot ya ka PSG da sau la ka way. Bad kane ka day ru ka sin ka ba nengkong ba ka Newcastle kan job kpot haga jingle kai Champion League.